Hello paralok, te mynta ka sngi ngan pyni ïa phi te peit une u kba ma. Une to phi te u long ba heh ba heh ba heh u khang. Te peit te ki bun ha. Haduh hatei nga rep hangne. Mo te mynta ngan pyni ïa phi u sying katno ka jingïapher mo. Peit katno ka jingïapher u sying uba nga ti, uba nga thung ha u lang. Bad uba ngam thung re ha u lang, nga shu thung beit kumto. Nga khlem puh lang re mo. Ngan pyni ïa phi peit katno ka jingïapher. Te mynta ka sngi peit tang ba nga thung tang khyndiat mo. Nga khlem pat thung bun, thung bun re hi re namar ba kane ka dei tang ka jingpyrshang ka jong nga kaba syn nyngkong. Te phi i paralok, haba hangne wat la ka long kaba khyndiat ruh, hynrei da ka jingtrei shitom phi lah ban sei ki soh kiba bha. Hynrei kane ruh ka dei ka jingsdang nyngkong ka jong nga, hynrei nga ïohi ba ki sei ki soh kiba bha hi. Wat la ka long kaba khyndiat ruh, hynrei nga la ïoh da ka jingtrei shitom ka jong nga. Mo te paralok, shuwa ba phin peit ruh, sngewbha ai ka jingkyrshan jong phi tang ba phin subscribe ïa kane ka channel bad share. Mo paralok, khublei shibun, te ngin ïaid noh te peit mo. Ngan pyni ïa phi mynta peit ka jingïapher, peit ka jingheh u dungkhang hangne, nga thung tang uwei mo barit, peit tang kum une tharai ngan thung. Tang kum une, tang kum une u siej hangne. Barit tang ba u heh, u tynrai haduh katto. Naduh nangne haduh hangne. Peit ka jingheh jong u tynrai te haduh katno u don u met shapoh mo. Peit kum une ruh u long kumjuh, peit ka jingbha haduh katne. Peit une ruh, peit ka haduh katte ka jingïar jong u tynrai mo, u khie bha. Te peit wat u sla ruh u ïong bha i. Un stem hi re. Peit utei u stem. Utei u long kham stem, te une u long kham ïong mo. Une u kham ïong peit. Une uba kham bha shuh shuh. Peit tei u sying met, u met ruh la mih khyndiat hajrong. Peit. Peit to u long kham ïong. Peit mynta ngan pyni ïa phi uba nga thung ha u lang mo. Ba thung ha u lang u duna hi, peit u long stem ki sla peit. Phi i. U long stem ki sla namar ba u duna ki sboh te. Te paralok lada don na phi kiba ju thung sying, nai thung, nai puh lang mo. Da lada phi puh lang u sying u duna noh ha ka rukom kaba met. Te ngan pyni ïa phi peit haduh kane u long u stem, peit, peit kine marjan mo. Une u dei uba nga thung ha u lang, nga la puh lang, nga la kynton hajrong, utei u bym thung ha u lang peit. Une peit u ïong em. U ïoh ki sboh ba bha, bad u sei ruh ki met kiba bha kein. Te paralok kito kiba ju rep sying, nga kyrpad ïa phi, lada phi i kane ka channel, sngewbha ban pyrshang na kane ka jinghikai ka jong nga ïa phi. Paralok khublei shibun mo.